Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Supreme Court menin ka sengi kalakali bebalai ka jingthang ïaki bula tang ha Delhi National Capital Region NCR badamdai haki wai ki sor ha ka bakal ka long ka batngit pa u Chief Justice u BR Gawai uloong balada ki Bri U ha NCR ki dan hok ban yo ekal ka bakhoj balai pat kim yo ïaki Bri U pat ki baim haki wai ki sor da ka baban baka polisi halor ki bula ka daiban trekam ha baroh kawei kari u Chief Justice uloong bakamla bandan ka polisi tangi ka Delhi nakadaw badan hi ki hespa jong kari ki baim hang ni da ka babenrap ru bah kapor ba u lech sha Amritsar house nam baladeb kala ka tingit pa kham pala chu banya ka Delhi uloong ru balada khang ïaki bula deban khang lut ha baroh kawei kari u senior advocate u Aparajita Singh ru ula Kyrshan ya kani da ka baong bagi hespa kila ban sumar yakihi da ka baki lech shabar ka Delhi haba ka tingit pa kal